India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Wei orang ba na West Bengal ubla juwan banlet man kapor na Burdwan, sya Guwahati, ula sya kem hadin bela kenok bula siat ya ukni jong u parlok ya et jong u. Kani kelaja henen kesngi ha ka yeng jong ka parlok ba et jong u briu, ubawan na West Bengal ha ka yeng sa ka samla jong u, ha besis tha ha ka than Bengalari bari ha Guwahati. Hadin bu ula poi ha ka yeng sa ka samla lami ka jingya klut ka bejor bahap deng jong u bad u kini jong ka samla jong u ha ka ni kapor ula siat da ka pistol nyau poi 100% ka badai ka pistol blashna hala ka jong kari ki pulit kila yo jing tip ya ka ni ka jingja hadin bla sapriang link ba ka social media bad namar ka jing pentip bi ka dekhot ka yeng ka sam jong ka ni ka kenthe ha ka jo kapor ki pulit la ya thu bala yo jing tip ba ubriu na West Bengal na Burdwan sya Guwahati bat siat pen mensaw ya ukini jongka udai ubla tip kertengkum Usame Roy ki he pulit kathan ki laong baladan ke jingya iet ka bajan bahap deng Usame Roy bat ka persakur jong u uba mensaw Henry Dangshen kalami ke jingya kin at ha ka kam ka yeng ka sem jong u Usame Roy ulawan ringkat bat ke pistol sya Guwahati ba ula poi ha ka yeng jong ka samla jong u bat ula thau jing e ya ka dekhot ka yeng ka sem jong ka ken thop ka jing siat ya ukni jong ka ula not ba mensaw ubadai ubla ithu kerteng kum uprem kumar Debnath ki pulit ki laong ka jing bot dien halor ka ni ka jing ya kaja ki bala let sya ka yeng ka bala ja ki la lap kem ni ubla kenno siat da ka pistol yu Debnath ha ka ni kapor uni urunar ula persyang ban khangkut ela di hapok ka kamera ki pulit kila kamru badan ke ai shalendat ke jing persyang jang Usame Roy ban penlong nyangkok ngu ya ka kenthe bat kumju ru ya ka yeng ka sem ka jongka da ki kampens airpen smith bat ke jing tokit halor ka ne kala ya chakmat ya uroy la kamru da ki pulit kat bayu Debnath lapen kit no shak hospital ban yo jing sumar hak jo kapor ki pulit kila kurup no ya ka pistol jong ubreu na West Bengal